step ke besuk bat bekemen ye pilang baro ki parlok ki bait ki bapet bat besngap pansha skor ye ke ketin ke jong blay lingba ke program ke bakirpang jong ke good news tv ke bangi ai kerteng ye ka one ban mani lani ke bangi khot ye ka ke daily devotion ngashim ye ke por ye ke ban ai kublay ye pilang baro haga kerteng ke batyang tam ke jong utrai bat undong penim jongi uji sukres ke kubor na ke ketin ke jong blay ke pangakwa ban walam syapi hagani ke step ngala ai kerteng ye ka ke jingshai hapdeng ke jingdum ke jingshai hapdeng ke jingdum ya ka bangala pensyong long rim ya ka na ke kitab u Isaya ke lenong ke bakendai ke dekhot ke baar ki kentin ki baong kumne upait lang ubalaya ha ke jingdum ulayo i ya ke jingshai bakrau ki basyong ha ke ri ke serngiu ke jingyap la tingshan ke jingshai halor jongki ki parlok ki bei jonga ke jingshai bat ke jingdom ke bau Isaya ukren hangni ke dei ke kintin ke bala pinkela lanila translate ya ka na ke tin tenrai ke tin Hebrew ke baong ore bat hosek bat kini ke kintin kam syemut lani thau tang syapang kata ke jingshai jong ke sni bat ke jingdom jong ke mit lani kata ke bangi ong ya ka physical light lani kata ke physical darkness haga tin nong way henry ke donru ya ka jingmut hapo jongka ya kata ke jingkemen ke jing sngow bha ke jingsuk ke jing jenjar ke lanot bat ke shipa ke baki briu ki mat bat ki kendo ha ke jing im jongki kumta ha ke ni ke dekhot ke baar haba u Isaya ukren syapang ke ni ke jingshai bat ke jingdum kadai syapang kata ke jing yesham ke jing kendo ke baki kun Israel ki mat ha ke jing ya linti jong ke jing im jongki ki parlok bei jonga kapor ke jong Isaya ke di kapor ke bae bat kapor ke bat jinjar bha ha ke jing im jongki kun Israel bat layatu yangi baka kitab Isaya ke lenong ke bakendai latho ya ka ha ka spasnam ka bapra hashwa kris ba ka deru ka por ba ka ri Israel ba Juda ki don hapdeng ka jingma ka jingsir bat ka jing shapting ka ba ap na kinong Assyria ki balong kinong shun jongki ha ka ta ka por la ongru ba ka hima Assyria ka dei ka hima ka ba kraw bat ka ba donbor bha ha ka ta ka por bat la yathu yangi ba namar ka ta ka jingklan bat kata ka jing donbor jongka kaju persang ban hertma bat ban tombor ya kita ki berit ya kita ki ri ki berit ki badon saudong jongka ni ka hima Assyria ki jaka kum ka sebulun bat ka Naphtali ya ka balatho hakan ka kitab Isaya hakan ka lenong ka bakendai ka dekhot ka baningkong ki dei kita ki jaka ki baningkong ki bala syakta bat syak tombor syak penpra bat syak ringmrau hakita kinong Assyria ki parlok ki beit ki jonga om tang kata Henry ke history ke yothu shushu yangi baki ni kinong Assyria aman lagi jaka baki ki hertma ki ju penyap ya ki briu ki kini no ya ki jingdon jingam ke jaka ka puta ke spa ka pau badla ongru bakani ke ju ke jingle jong kini kinong Assyria kala ja haki kun Israel bad dei namar kani ke daw ba Isaya u ong hang ni ba upait lang ka bamut ya kita ki kun Israel ki don na preng ke jingdom jong ka jing im jongki baka deru ka por ka ba bat ba jinjar bha nakabenta jongki bat ki real start bible ki yathu ingi ba dei ka ba kum gni ka por bagini ki kun Israel ki sngoru kumbau blay ula no yaki bat ula klet no yaki henry ka ba sngo tenat pat kalong ba blay shim la klet bat la lendet no yaki briu ki jong u kam tam ha ba ki ut bat ki yam ha khmat jong u bala ong bahap pedeng kita ka jingdom jong ka jingem ka baki kun Israel ki yakindu ublay upendon kam ya u Isaya ban yalap bat ban yathu lepa syapang ka kubor jong ka jingkermen bat baga jingshan ka jong ublay kan tingshan pat sa shisin haki kun Israel hapdeng kita ka jingdom jong ka jingem ka jongki badeh ka dekhot ka bahnriu ladangin puli ka ngiyo i ba ublay ukular ba on kai ukun hapdeng jongki bat unlong ru usim uban sensyari ki briu jong u uban pelaj yaki nagita jing syak tombor ka jing syak nyon ben bat uban wan rapat ya ka jing sok sashisin haki kun Israel bat kani kala ja haba blay ula say usim Hezekiah uban yeng yele persya usim kahima Assyria batru la nyaudan burom usim Hezekiah kum uway na kisim
uba hok bat uba kuj uba sinchar hok yiki brio jong u bat u deiru usim uba wanra ya kata ka jingshai hapadeng ka jingdom haka jingim ki kun Israel ki parlok ki bai jonga ki sngi ki ba manga ben mapingi im ngim da ya pertan naka jingim ki kun Israel haka por ka jong u Isaiah don bun na preng jong iru ki bahap ban ya kendo ya ka jingdom haka jingya lenti jong ka jingim jongi don na preng jongi ki ba don na preng ka jing shapting bat ka jing sir mensim namar ka thma bat ka jing ya kinat ka ba ap saudong jongi kamdam nakabenta ki parlok ki be ki jongi ki ba don hagi jaka khaput jong ka jela ka be ki jongi bat kumju ru haka rihi barok kawai bat ki don ru na preng jongi ki ba mat ya ka jingdom kala banlong hakadur jong ka jing pang ka jing shitom ka jing dok ka jing kerdo ka jing do no ki ba ki ba thon ka jing bombyang ki kam ki jam ka jing shate shakum haki bor jong ka kiat bat u drugs bat haki wei de ki jing mlien basniu ban ngila ru ban ya kendo ya kata ka jingdom haka jing em ka jongi haki wei pat ki rukom ki ba per haka ta ka jing ya lenti jong ka jing em ka jongi ka ba penlong ru yangi bangin sngau no mensim bat bangin sngau do jingkermen haka jing em ka jongi bat hateng haba kita ki jing lani ki jing le ki laban kya haka jing em ka jongi ka penlong ru yangi bangin sngau kumba u blai ula no bat la lendet no yangi henry kani ka khubor lingba jong ni ka step ka khot bat ka penkin mau yangi ba u blai udon hasenda jongi bat ukularu yangi haka shithi shaki hebru ka lenong ka bakhat lai ka khot ka basan badal lele ru ino bat lendet ru yangi hadu ka bakut ka sngi jong ka jingem ka jongi bat haka gospel ka jong u Yohanes ka lenong ka bapra ka khot ka bakhat ar u Jisu u ong ma ulong ka jingsha jong ka perthei baladangin buat yo nginom ya haka jingdom henrengin yo ka jingsha haka jingem ka jongi namar kata nga khot bat nga wer ya pilang baro ki parlo ki beit ki basngap bat basha skor ya ka kubor ladangi ngi yakindo ya kata ka jingdom haka jingem ka jongi tungin wan na khmat jong ublei ngin wan da kata ka jinget bat bangin bread lot ru ya kita ki jing haki gejat ka ding phna ka jong Jisu bat ma un ai yanga bri ya kata ka jing shai ka balong ka jing suk bat ka jing kermen sashisin haka jing ka jongi ublei un kerku na ka menta ka brong ka jong u amen ni doai ukpa jingi bahabning nyangu sashisin ko try bi lima joni ka por ka ba koridor ka ba mela penyo apo jongi ko try bi kamdam ko try ngi sngongu ka kubor ka ba me mela ai apo jongi ken ko try Jisu ba kodor ka kubor ka ba penkin mau ngi ken ko try Jisu bi ka ba me melong ka jingsha hapeng ka jingdom jo ka jingya lenti jo ka jingem ka jongi ken ko try Jisu ba kodor try ngi da duai kerpang ken ko try bi nam ta ki parlok ki bi ki jongi ko try bi ki basngap bat ki bapet ya ken ka kubor le ba joni ka step ko try bi yo don na peng jongki ru ken ko try bi apeng ka jingya lenti jong ka jingem ka jongi ken ko try yo don na peng jongki ki ba kendo ya ken ka jingdom ha ka jingem ka jongi ken ko try ngi duai khmat jong meli ba joni ka por le ba joni ka step ken ko try bi ba lim ba joni ka kubor ken ko try bi men pen ken mau na ka ba jongki ken ko try ba ma me melong ka jingsha apeng ka jingem ka jongi ken ko try bi ba ken yo ma ken ko try bi ya kata ka jingsuk ha ka jingem ka jongi ken ko try bi ba apeng ka jingdom jong ka lenti apeng ka jingdom ka jing lenti ka jing ka jong ki ken ku try bi bakin yo sngo pat ku try bi ya ka jing don ringkat ka jong me ken ku try ngi dwai ru ya ba me men isne ya ka ban don ringkat ban ngi men yalam ngi limba joni ka sngi hi baro shi sngi ken ku try na ba kerteng jong me Jisu ngi dam ngi pan kini baro amen